ki nongpynshai ïa ka party ha kane ka janmiet, ha kane ka shnong ka jong phi. Te nga kyrpad ba ka por ruh ka la nang ïaid, ba ki nongkren lehse kin ym da ïa bun ktien bun jutang palat, hynrei ngin ai tang ïa ka mat ka man. Te ngi don hangne ki arngut ki nongkren, bad kita ki long i Maheh Kording, bad ba ar u candidate jong ka party VPP na Mairang constituency, Bah John Fellor Basaiawmoit. Te kane ka por ngan kyrpad noh ïa i Maheh. I Maheh in sa ai hi ïa ka jingkren, ka jingpynithuh bad ka jingbatai halor ka nongrim. Namar ngi la dep tip baroh shi katta ba i Maheh i la long iwei na i senior politik ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. I la naduh ba nga dang rit, i Maheh i la ju treikam ha ki kam politics naduh ki por jong Maheh Don, por jong Bah Tin, bad haduh mynta ruh i dang don lang. Ki la ai lad ïa ka Shillong ban shim kum nongïalam hapoh ka state. Ha kata ka por phi ai ïa u Bah Bring, Bah Kek, jong u ter ter ta jong Bah Ïa Ping, phi ai ïa ka bor. Na ka shong ka paidbah phi ai ïa ka bor. Ha kata ka por la long ka thma bah ka thma san, khangding khangsiej. Hangto phi la ai ïa ka bor ban synshar demokrasi. Hangto phi la ïoh ban ïa pynïaid ïa ka die ka siej. Ïoh pyllait, kata phi ïa kit ïa ka bor jong kane ka ranga, ka ranga, ka ranga, ïa ka factory hapoh Byrni. Kata ka por ba ki jong ngi kum ki paidbah ki barit baria bad pyrshah ïa kita ki heh spah, ki heh saipan, kita ki nongsynshar donbor kiba kwah ban teh mraw ïa phi kum ki nongshong shnong. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ïeng skhem ryngkat bad ka Voice of the People Party ba ngin lah ban tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kaba la duh jingkyrmen sha ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen jong ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. Ngin ïa pyrta lai sien lai wat, bad kata ngin sa pynwai na kane ka jingïalang jong ngi. Hau Prah! Hau Prah! Hau Prah! Kata ka jingpyrta. Ngin pyrta kham jam, ngin rah ïa ki kti jong ngi sha jrong mo. Kan ai na sien ngi kan pynshngaiñ ïa ngi kum ki nongshong shnong. Sa shisien. Hau Prah! Hau Prah! Hau Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Blei kyrkhu ïa phi.